Kum Shibanda ban kentiu ya kakam jungo kai perthai hapo ka Southwest Khas Hills District na kalian ka office jong ka Southwest Khas Hills District da ka jingkershan jong ka tourism department ka arts and culture bat ka sports and youth affairs kalayo ban penlong ya ka Ranika Beach Festival Arhajar Arpusau hapo Pamda ba Ranikor Southwest Khas Hills District. Hak bau ba Kermen Shila Menteri Bedai Pet ya Ketenat Revenue and Disaster jong ke Sorkar Mikhalia ulalong kumukongsan. Hak ni ke festival ba arsni kata kat khandai bat arpau tarik ukala lengkot Arhajar Arpusau keladon shibun ke program lekmen kata nadu kaput ketem ke jingshan bat ke wedi ke program jingelekai balapanya da ka office district sports officer Southwest Khas Hills District bat ke wedi. Haganik sengi lai don langru Superintendent of Police uba GD Karwanlang MBS lembat kuwei ki officer jong sorkar kamtam jong ka Southwest Khas Hills District kibalai jingkren haganik sengi kelong uba Pius Marwen yamli Raniko constituency uba Tilangwa IAS Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District uba LT Taryang Additional Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District. Kaya ka jingtemu jong ni ka festival ka bangia pelong mentang sini balasai. Kadau kolong nomor ba hadian khandai snem om pat judan kini ki jingele tamasa hagani ka jaka hagani ka than. Te kumta ban penroi ban penkiu ya ke kam junga kai perthai ban penkiu ya ka yo ka kon jong ki briu jong ni ka than. Nilai perkhan ban pelong no da festival karena bagi beliau kentip ya kata kap nam jongka Ranikor Beach, kan nam jongka Ranikor, kan nam jongka wa Ranikor, kan jai ini nakapor sekapor, karena bagi beliau kendum kret no. Te kumtangi lah penlong ya kene ka Beach Festival, bat hakane Beach Festival ru ni ai kejing mentoy, ya kini ki nong song senong jong ni ka than, kum kinong di jing di, kinong di dukan, kinong di sha, kinong di ja. Ki basna ya kitiar ki mo ki entrepreneurs ki bafer nang ta kitu ki badan ki sap ki Thailand ki bafer ngi play kalan bat sakwe ru ban kintiu ya ka culture ya ka nongrim ka hakaliang ka sports ni pen khiem biang ya kitu ki jingile kai ki baktenrai jong kan ya ka jai benriu ki jongi nang ta ngi pen khiem biang ya ka culture da ka bangi pen i ya ki tiar trei ki tiar ki mar ki mata ki balong katenrai ka ngi kumtangi sngu ngini ban sngu sarong haba ngi bio ya kene kalan te nganum kren slam chu ngai pedeng soba ya baro kitu ki brio ki baya simbanta hakistol ki bafer nang ta ki na SP bala tresitam ban penbiang ki bor pahra baru ya i khamtam le iba job ibala Trecitam ban penbiang ya kini ka stage bat kini ki sound system ya fi ki press ki baya wan ado nama koran ban cover ya kini ka function mentakasngi balasai tengah pedang sobai fi baro khuble si hajarmu. Thank you. Festival bon ki bu jikli yang yo ayu fi pelong ya ka festival nomor fi pelot aktor ki lak ngong iki ya kacing nong ne ya kacing nong ya katangi patip nama stang rong empat stan hendai ngi persyangi banom dei ban du nong ngi persyang berthau di kilat hilti umdei bangisim kabu jongnor banyon yanor yano hendai ngi kepat ya ko sorkar ngi perkat ya ki lok kijor ki badon mensim menyarap ngi kepat hakipun pak ki bentah tikipo kecing keli ke kecing nong jong ka festival kayak yang ngaruh penjubab tengok ong iki ki beliau jongi ki jepelut ki lak ki ong belaj beach pok goa belaj pok Thailand Boleh kiwe ki jaka nomor ba ki don kita ki beach ki jaka ki ba don siap don Bese don de kiwe ki ya pelun lengong belengi ma ban pelong
haka jaga kaba ngilele kham itnat shisho umdai bangi shna da ubreu ublai ulai kerpang yang ngi jaga kaba itnat kumba ngalong menta ngidon lom ngidon wa ngidon siap ngidon madan ngidon kasun merengru kaba itnat but lengba ka jingdon jong ka festival kibreu keleng kinyawan kinya sakhi but ladai ngiwan kibreu ngiju penkre ngiju kerpat ya ke sorkar ngiju dawa ya ke jenon kam ya ke roy kapar namar karane kor kari ke jaka ka baitrat ki bre ki wan keleng perthai ayengi ki jenon kam ki development bapher kata kari ka jing angnut ke jungi ka jing angnut ke jungi bangi pelong ya kari ka festival ngi pen i ya ka sap ka phong ka ki talent kiba kidon kuma pi ba hangne pili dala jong khmat kibon kidukan kibo kidukan kiba pher kiba ngan la liang batu sarkermen mantangi ong kani ka jaka kumbala dai sepo sabar ni bangi dor kam kwa berthit nang ne ngi la yolut kiba kibru jungi kia snahi kia pelut da ka bor ka sor kidon ka sap ka talen pet kiyo bet pen i ha kani ka jaka ka jungi kis khun samla ka jungi kumbangi lai i mata ya ka jingshat ya ka jingruai ngidon ki shat terai ngidon karem terai ngiyo ban peni ha kum kini ki program ki festival ba ngiru ngidon kita ki shat terai ki rem terai ki bam terai ni penslore ki kun samla ngi khot ya ki kun samla Naki sinong baper lada pidson lada pidon ki sap ruai ladon pi sap syat lada pidon kano kasap mi syakmat ale wan simantang ni kelang bat peni ya keto kasap katalen ke bapi pidon umdai bapi syukut ba tanga po ka sinong ka jongpi leng ba pi peni hang ne lese ki breu ki bawan nabar kin khot ya pi lese ki breu ki bawan nabar ki ya keto katalen ki bapi pidon kinra ya pi siapa ke district level, siapa ke national level, siapa ke state level. But lengba ki jingdon jok ni kat terusim, kajaka kaba jungok kai, hampa makin ki jok ki por ki pamenta, ka jinghiran ke jing kerdu kam kerdu jam, tamdai kaba suk, ya ka sorkar, ban kulal lene ban aikam uman lawai pa wai ubreo, ngampat i ya kano ke jela. Ngampat i bah kano kari wat apok perthairu bagi nong ban ai kam lut ya barok re ki bon ki jela ki bon kiri tangleng ba ki jingwan ju ki tris ju ki bre ki ba wan na jengai wan na shillong wan na mokorwat wan na balat na mosndram na sena jante hills na riboy ki wan hang ne na ki jaka ki ba wan jengai ki wan ban pelut mo ke ki ba ngibu dukan ngibu kanor ngiyo bet imja lengba ki jingwan jong ki nong jong kai kani ka jing thmu ka jongi man ngi so tho ha kani ka jok pe pon mata komangong matan tang da ka kam sorkar kam dei ka besuk ni ha ban thau ya ki lat kinti ban pen im jalem dalade yalade khamtam ka jaka ka jongi ka jaka ka ba itnat ka jaka ka ba kibreu ki kwa ban wan sha kani ka jaka ni ha ban perkhat ka jok kepor menshwa lese kalong nok kumai menta lalong nok kumai nya benyar ya kajing mut ya kajing berkat kajongi ni ya kane ka festival kaba kamdai ka sen kaba ningkong haki por menshwa kala dep long kane ka festival but hadin khundai snem ngila ban pelong biang ya kane ka festival hapreng kajing stang bun ba kajinge ngimlaj menlen ya kata kabangi perkat mat ban pelong ya ke festival mat pelong ya kum kini ngiran kam kibor habun kiliang ban pelut ban persep nangta kiwe de bon ki ba wonong wania bon ba kiai ki ba lese ban penko hendai nak leng jungi ngiom ba ngimut ya kene ka festival na kanta kababha ngimut ya kene ka festival bagin peni
ya kadong kathan bapeni bakaran ekor kadon kacaka kabai tenat kumbala bena syaki caka keleng saudong kecela kacungi bat hapok kari kacungi bat wat syapok bari pun kitip ya kacung internet jong karanikor telengba kari ka festival kabah ngi pelong mentakas ngi kibreo po jela bat syawai ke jelaru besekin sakhi ya kacing internet jong kari ka beach hapok kani ka snong pamdaba ngaju ya kendo ya kibreo hapok ke jela bat kikli yang pidei na ka konsorsi ayu tang mangalai tu ya karanikor baro kilai tip oh bakaranikor kadon kawa kabaitenat kidok kha kyo po kawa ranikor kidok kha ki babang kidon ki jaka ki benat paper namno kamsu ben batai ki mutang la ong ranikor baro kilatip hendai khamya la rangi tu ya kiwi konsorsi lese banya thuru bon ki bam tip ndai ya karanikor chungi sehingga mendokam cu banapai batai banyak nama baro nilatip ya ka ranikor ya ka snong ranikor ya ka jingi terat jong ka ranikor konsorsi jungi berngaju omru baka jaka ka jungi kalong ka jaka ka bau belayu ai kerpang am tang badon kene kawa am tang badon kene ka siap hendai lara pipai pe chata sejorong kadon kalum ka baitenat Pasha tem kadon kawa sesat jong kawa ngidon kini ka siap kamariang kaba pengat kamariang kaba yahap bat kei kaba ngi pelong ha kani kacaka kidon ya ki wei pat ki perlok ru khna ba ki ru kin dang tip ba kei kaba ngi ya le ha kani ka Ranikor Beach Festival kenang ba nang ni shikmat ni nang la ban penhe shu ikanika Ranikor Beach Festival chicken tan ar keteng aku ban itu ipi haya jingi debat ke tourism ngakar mau ar hajar khatsau sheden hashwa ka ar hajar khatsau hapo East Jade Hills nim tip ke ek jimut ke tourism namar nim bana kibru ki thu yak East Jade Hills tang shipang jong udeu yong haden bala khang ke NGT hang tang ikin dit benriu ba kini ki mar po khendeu kham tam udeu yong kan sapoi ke por ba unlut no bat nginam la shuban tre kumbangi tre kumenshwa kubaki ong ba karat hole mining hablet ke scientific way ke balong ke costing ke bawah he ba dena kata kedau Masan kang riyong ngila sedang ban wat kilat kilinti ba kumno ban wat ban penim yelade khnang ba ke livelihood jongi kan long sustain ngila ya persang kat bala slowly matangala ban ong khmat jopi ngila don kattu kan ni ki tourist spot hopo East Jade Hills ba wat ki pai ba kinong shonong shak ni ka thairu kila yosniu ya kita ki kerteng jogi jaka example ke saksau kita kesaksau kulong ke weng ni jaka teng ki bus bawan sor shillong bat na ki wei par ki thain jong ka state jongi ki sakut param ki namar la bun palat ki bus dang don ki por ki la poi hado saupheu sanpheu tli ki bus na ka daw ba ka jaka kulong ke bi itnat manshwa umdon e kata ka shno manta haman laus nem ki la kamai ra ki pheu lak ti yo la se hang ni ru ki don ki babarkhat kumta ke e ki jing mantoy jong ka tourism kadai ka wei na kalat ba ai jing yarap ya ki pai ba directly ndikum ka kam sarkar ba pila ban yo ya ka tulop man lob nai hadai ka jing tre shitom jong pila ban pedap ya ki jing don kam jong ki jing kesem halor jong ka taru ka ek badon kam ban khringi ki pai ba kadai ka jinglong jongi lada ngim long ki ba welcome ki ba priang se bha ya ki tourist ki ba wan na kishnong ki ba pher khamtam na bar jong ka state jongi nganon ban ong ipi haka jaka ban wan arsen kitu kin yethu iki perlok ba
one late syakatu ke Ranikor Festival nomor hangte ki berikim brom yangi dari hak jakaban peni yangi ke bangi don kambal le kela ki show le ki bom yangi la dalam kum kita nganut ban oi pi ke Ranikor Festival kanam up as name lies name la shai itself kan long ke ba ja brom nam ta jungi renga nge scam ba mengi baro ngilong kita ki beri ki bokloi ban pliang bat peni kham tam ye kitu ki badon kam ke jingirap na lian jungi hadu monta ke sengi ngam la ban klet kawai ki incident hapo Chennai ngadon kam le jingle hakabai ke jaka tengin itu ye kata ke jaka tengi keli na we u dekar bangi kendu mo halenti tau brew tengi keli kumnu ngila ban poisa kata ke jaka ule kumnu ong bot yenga uton ye ka bai le jong ule drop yengi hadu kata ke jaka kumbasan kilometer haden kata ngi terwa ngi ong sim ke ke bai mo bai pniang ban te petrol tre sim long ladau sim ru ngi se borom hadu kata hre sakawi uklem sim inang borom shushu ye tau brew kata ke di jinglong bangi kwa ban pen ye ki brew ba ngi welcome ye ki ngi pdiang se ba habaki wan shakne ni value ye kata ke jingwan joki umde bangin seo sorong bangi la don kini ki jaka ki baba kan ne ki jing internet lada pitre ban wan lada pimtre ban wan mat dep situ kata ke de ke bapen sneo si bat ke bapen du nong yengi tengah ngi scam ba kum bangi tip bangi la im hakne ke generation ke bamata ke Meghalaya day in celebrate la chisni hakasngi Sunday arpo waitering ngi iba ke Meghalaya jongi mata kala nangkiu shushu haki benta ki baper lada ke jinglong jongi kanang sa hagi tu kiski ki basheden ngan ong pi kamontoy kata ke jingkiu leni ke celebration jongi naga menta jong ke Meghalaya day bangila cross ka sanpeus ne menta hanre ngin change no ek mindset jongi ngin long kita ki brew ki bakloi ban yarap iwe kam tam ye kitu ki bedon kam ke jing yarap yo lesi na kelen jong ko sarkar pi ki jing don kam bu ki proposal nganut banong langba jong local level bedon borom jong pi langba kini ki officers jongi ki bedon hagani ga district ke daw bangi jadi ke officer belaki don hakane ke district nak daw jongi ki paitba nak ta daw wangi scheme baki kam ki jam ki jingdon kam jongpi langba jong ke officers ki belong dynamic but ki belong capable kin le ke ek bedon kam but ke jingman toy jong paitba ngangi scheme kan wan sha upaitba ngam don ban ong hakane ke singi resa shwa bangan shong sechisen ngakar pat ki paitba ba pilong kita ki brew ki bokloi bani trelang khamtam na len jong ke officers pitip lada mdon ka jingi trelang bat ki paiba ninam la bat implement ka wai ru ka scheme hagane ka thain reda ka bai trelang shirup bat kini ki officers jongi khamtam local level balong very dynamic bulsen nga shai iman ko pori wan secretariat ira da ka file berben ma ngau bro pile yang o keningan lik I have tau minister hai tai minister shai chief minister nak betak jundon kam te kublishi bon bro ngangi scheme ba kaniga jinglong jongpi pindang yai pting khamtam ke jingi jongpi na banta jong paitba pila pengkiu pila ailat khamtam ye kitu ki perlok ki bedon kam ke jingrap jongpi ngangi scam ke ni kana yai pting wat kublishi bon ye pilang baro pila ai yang ngak ni gelat bandon lang hak ni kesngi ngada kemen hadu kata ba ngalalong way member hak ni ke program ta kesngi ai kubli ya ki participant kinong shat kinong ruai bat kunjuru ki belada depeni yang imo ya ki jing shat jongki ngila se kumede hadu kata bat kunjuru ya baro ki ban simbenta khantam ki ki bashim ki stall ki baper ngi scam bangi ya thet kat bala ya ki jing don kam jongi bat pen ki jing trelang bat ka support ya ki stall tangita hi kubli shibon ai bagani ka Ranikor Beach Festival kan nang yai pting bat kan long ka bachop hakani ka sngi khamtam hakani ka How news name Arajar Arpusa Kubleshi Bun Kubleshi Ajarmu Methila Jai Hind